Ha kane ka por ka mynta nga kwah ban kren ïa kane ka phang ba kata ka long, ym don kano kano ka jingeh kaban kham heh ban ïa U Blei. Nga tip ha kane ka por don hapdeng jong phi kiba sngap ïa kane ka ktien ka jong U Blei, phi don ha ki jingeh, ki jingleh jong ka jingim ka jong phi. Phi don hapdeng ki jingduh mynsiem, hapdeng ki jingshah lehbeiñ, ki jingshah lehkhoh. Phi don hapdeng ki jingshah teh, ki jingshah khum na ka sngi sha ka sngi, teng teng phi sngew kumba la kut lad, phi sngew kumba phim lah shuh. Phi ong, ka bha ïa nga ïa kaba nga ngan ïap noh. Ha kane ka por nga sngew don hapdeng jong phi ki samla, don ba blackmail ïa phi. Ki ong ba lada phi phim leh ïa kata kaba nga nga ong, kumta ngan sa leh, kumta ngan sa leh, kumta ngan sa thad ïa ki dur jong phi ne ngan sa thad ïa ki videos ki jong phi. Phi sngew kum ban leit noh ïap noh, phi sngew kumba ka career ka jong phi ka la kut, phi sngew kumba kata ka jingim ka jong phi kan sa lehraiñ. Bad ki briew kin sa rkhie beiñ ïa phi. Nga kwah ban ong ïa phi, nga tip phi la bakla ka jingim ka jong phi. Nga tip ba kum u briew lane kum ka briew ngi don la ka jong ka jong ka jingduna. Hynrei haba ngi la sngewthuh ba ngi bakla, sa haba ngi sngewthuh ba ngi la leh ïa kata kaba duna ka jingim ka jong ngi, kaba nyngkong eh ka long beit ïa kaba ngi dei ka long ban phai sha U Blei ba ngin kylla kaba mut shisha. Lada phi la kylla kaba mut em, phi la rai shisha ban bud ïa U Trai, phi la rai shisha ban ym leh shuh ïa kine ki kam kiba bakla ka jingim ka jong phi, kynmaw ba U Blei uba phi shakri u kham khraw ban ïa kita ki briew kiba thmu sniew ïa phi. Lane kita ki briew kiba byrngem ïa phi, kita ki briew kiba lehbeiñ ïa phi, kita ki briew kiba byrthen ïa phi, ïa ki jingeh ki jong phi. Nga kynmaw ïa kane kawei, ba U Blei uba phi shakri u dei U Blei uba kham khraw ban ïa kita kiei kiei baroh. Te ka daw kam ju don kaba kut ha U Blei. Bunsien haba ngi peit ïa ka jingim, bunsien haba ngi peit ïa kita ki jingeh, em sngew kumba la kut lad. Ym nang ïoh thiah, ym nang ïoh dem shuh, teng teng ym nang bam, ym nang dih shuh. Namar sngew kumba kata ka jingim ka la kut noh kumne kumne hi. Hynrei nga ai mynsiem ïa phi kane ka sngi ban pynkynmaw ïa phi ba lada phi shakri U Trai, ba lada phi phai sha u, un ym kyntait noh ïa phi da lei lei. Ka Baibl ka ong ïa kata, U Jisu u ong, lada ngi pule na u Ïoannis ka lynnong ba 6 dkhot 37 ka ong, jar ba wan sha nga, da lei lei ngan ym kyntait noh keiñ ïa u. Lada phi wan sha U Jisu, da lei lei ruh un ym kyntait ïa phi, un ym kyntait ban ïarap ïa phi, un ym kyntait ban pynim ïa phi, un ym kyntait ban pynkhiah ïa phi, un ym kyntait ban pyllait ïa phi na kane ka jingeh. Un ym kyntait. Lada phi la phai shisha da ka dohnud baroh, bad phi la rai shisha ban bud ïa U Jisu, phi la ngeit shisha ha u em, lada phi la shaniah shisha ha u, nga kwah ban ong ïa phi ba U Blei un pynpaw ïa ka jingkhraw ka jong u. Un pynpaw ba kane ka jingeh ka jong phi em kam long ei ei ruh em ha khmat jong u. Kawei na ki dkhot kiba nga sngewtynnat eh ka long ba U Blei u ong, nga long U Trai U Blei halor ka doh baroh, hato don kaba ym lah bad nga? Jeremiah ka lynnong ba 32 dkhot 27 ka kren ïa kata. Ha ngi pule ruh na u Mathaios ka lynnong kaba 19 dkhot 26 ba ong, kiei kiei ki baroh kiba ym lah bad u briew ki long kiba lah bad U Blei. Kiei kiei baroh kiba ym lah u briew, U Blei u lah te. Lada ita phi phin ym lah, ki mei kpa jong phi kin ym lah, ba ïeit ba thoiñ jong phi kim lah, u tnga na ka tnga jong phi, na ki men ki para jong phi kim lah. Hynrei U Blei u lah. Kiei kiei kiba ym lah bad u briew, kiei kiei baroh ki long kiba lah ha U Blei. Bad nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi mynta, wat ju duh mynsiem ha ka jingim ka jong phi. Phai sha U Trai. U Trai da ka kti em kaba sbun u kwah ban kner, ban kdup ïa phi, ban ïarap ïa phi, u kner ban leh ei ei ha ka jingim ka jong phi. Te dei mynta wat ju duh mynsiem. Lane wat ju ong ngan phai noh sha ka pop, lane ba ngan im biang ha ka pyrthei, lane ban leh na kumne na kumtai ban thaw lad ïa da lade. Wat nym pyrshang ban thaw lad ïa. Lada phi pyrshang ban thaw lad ïa, phi nang liat sha ka jingpynshoi, phi nang liat sha ka jingeh, ïa kaba phi nang pyneh shuh shuh ïa kita ki problem ha ka jingim ka jong phi. Te dei mynta ka bha beit ïa kaba phi phla sha U Trai, phi ïathuh sha U Jisu ïa kaei kaba phi don ha ka dohnud ka jong phi. Bad U Trai u don ban leh ïa ki kam ba ha ka jingim jong phi. Sa peit ïa kata kaei kaei kaba phi sngew em kumba ka la kut ha ka jingim ka jong phi, sa peit kumno ba U Blei un pynkylla ïa kata sha ka jingkyrkhu. Ka Baibl ka kren shai ïa kata ba u Soitan u thmu ban pynsniew ïa phi, hynrei U Trai un pynkylla ïa kata sha ka jingkyrkhu. Ka Baibl ka kren ïa kata, nga kwah ban pule sa shisien na ka Deuteronomy lynnong 23, kane ka dkhot kaba 5, ka Baibl ka ong kumne: Pynban U Trai uba U Blei jong me um mon ban shahshkor ïa u Balaam, hynrei U Trai uba U Blei jong me u pynkylla ïa ka jingkyrkhu ha me ïa kata ka jingtim, namar U Trai uba U Blei jong me u la ïeit ïa me. U Blei um mon ban shahshkor ïa u Balaam. U briew u lah ban tim ïa phi, u lah ban tla ïa phi, lane ka briew ka lah ban tim, ka lah ban tla ïa phi, ka lah ban kren ki ktien khlem akor ïa phi. Lehse phi shah ram ha ita i briew, kita ki shu kren beit da ka ktien sih, ka ktien sang jong phi. Ha surok, ha lynti syngkien kin pynlehraiñ ïa phi, kin hala ïa phi, kin kren ki ktien kiba 30 jait. Ki ktien teng teng kiba ym long shuh ban sngap, shu ban hap ki shkor. U Blei da lei lei ruh um sngap ïa kaba kum kata ka ktien. Phi ruh em, wat nym sngap ïa kaba kum kata ka ktien. Kaba bha ban ai pynphai ktien, kaba bha ban ai kren sniew ïa ki, kaba bha lada lah ban shu sngap. Ba dei tang ka ba ong ïa phi ba U Blei u khlem shah shkor ïa ka ktien ka jong u Balaam bad u pynkylla jingkyrkhu pynban ïa kata ka jingtim ka jong u Balaam. Bad kane kata u Soitan u pyrshang ban tim, ban tla, ba u pyrshang ban wanrah ïa kita ki jinglehraiñ ïa ka jingim ka jong phi. Hynrei kynmaw ïa kane kawei ba u Soitan ruh dei u jingthaw jong U Blei. Dei U Blei ba la thaw ïa u Soitan. Soitan ruh dei u angel jong U Blei mynshuwa. Ba u Soitan um dei u nongpynlong. U dei U Trai ba long u nongpynlong. Te dei tang lada phi leit sha u nongpynlong, shane u nongthaw, shane uba lah la don sha dong, problem jong phi ki dei kiba rit eh ha khmat jong u. Te dei tang u Soitan da lei lei ruh un ym lah ban pynsniew ïa phi. Da lei lei ruh un ym lah ban wanrah ka jingtim ha ka jingim ka jong phi. Da lei lei un ym lah ban leh ei ei ban pynsniew ïa phi te. Te kata ka ba ong ïa phi, kane ka jingim kaba phi im kam shong ha ka kti ka jong bymman. Ka dei ha ka kti ka jong U Blei. Ba lada phi la aiti ïa lade ha ka kti ka jong U Trai, U Trai em, lada phi la aiti ha ka kti ka jong u, phin peit ka jingim jong phi kan thymmai. Kata ka ban sa wan ka jong phi kan long beit kaba itynnad, kaba iphuh iphieng. Ba lada u Soitan u thmu ban leh sniew katno katno ruh em, ha kaba khatduh hi kata ka jingleh sniew ka jong u, lada phi aiñeh beit ha U Trai, kata kan kylla long jingkyrkhu beit. Phin kynmaw ka jingim ka jong u Joseph, kumno ba ki hynmen ki la thmu ban pynsniew ka jingim ka jong u Joseph, hynrei ba u Joseph u ïaineh bad U Blei. Ha kaba khatduh u ong ïa kine ki kyntien, phi pule na ka Genesis 50 dkhot 20, u ong, shisha phi thmu ïa ka ban pynsniew ïa nga, hynrei U Blei u pynkylla jingkyrkhu pynban ïa kata. Bad ban long kaei ka jingkyrkhu ïa une u paidlang ba bun ha kane ka sngi. Bad dei tang kwah ban pule ïa kane ka ktien kumba ka long ha kane ka por, ngin pule na Genesis ka lynnong ba 50, kane ka dkhot kaba 20, ka Baibl ka ong kumne: Phi shisha phi thmu ïa ka ban sniew pyrshah ïa nga, hynrei U Blei u la thmu ïa ka ban pynbha, ïa ka ban pynlong ka lad kumba ka long ha kane ka sngi, ïa ka ban pynim ïa ki paidbah ba bun. Haleluia. Dei tang u Soitan u thmu pynsniew, U Blei u pynkylla ïa kata sha ka jingkyrkhu pynban, ban long ka jingkyrkhu. Te dei tang kine ki jingeh kiba wan ha ka jingim ka jong phi ki wan. Bad lada phi ïaishah, phi ngeit ha U Trai, phin sa ïohi ka jingpyllait ka jong U Blei. Bad hadien kata phin ïoh ka ñiek ba phin phla ban ïathuh sha ka pyrthei ïa kaei kaba U Blei u la leh ha ka jingim ka jong phi. Te dei tang wat nym pyrshang ban khih da lade, namar phi don ha kata ka khyndew kaba jem, ka ahor kaba tan ïa phi, kaba pynngam ïa phi, ktien phareng ka ong quicksand. Quicksand, lada phi don ha kata ka quicksand, kata ka dew ahor, katba phi nang khih, kata phi nang ngam. Te dei tang ai ba phin kang sha U Trai, wat nym khih, wat nym saiñ, wat nym sheptieng hi ruh. U Trai un kane da ka kti ka jong u, un tan ïa phi nangta phin lait beit. 100 na 100 nga kwah ban ong ïa phi, phin lait beit. Hynrei U Trai un nang kyrkhu ïa phi, U Trai un nang ai bor ïa phi. Ba kam don kaei kaei ruh kaba U Blei um lah. Ka Baibl ka kren ïa kata, lada phi pule ruh na u Ïoannis lynnong ba 11 ka dkhot ba 40. U ong kumne U Trai ïa ka Martha, u ong, lada pha lah ban ngeit, phan ïohi ka burom ka jong U Blei. Lada pha lah ban ngeit, phan ïohi ka burom ka jong U Blei. Ba ka Baibl ka kren ïa kata, ka ong, kiei kiei baroh ki long kiba lah ha uta uba ngeit. Phi pule kata na Markos ka lynnong ba 9 dkhot 23. Kiei kiei baroh ki long kiba lah ha uta uba ngeit. Dei tang lada phi lah ban ngeit, phin ïohi beit ïa ka burom ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Pang phin khiah, phi duk, U Blei un sa pyndap ïa kata ka jingkyrduh ka jong phi. Phi khuslai, U Blei un sa pynkylla sha kata ka jingkmen, phin long ki briew kiba tngen ha U Trai. Phi don jingeh, kine ki bor jingdum ki wan ban blackmail ïa phi, kin sa lait. Wat ju tieng, wat ju khuslai. Shaniah ha U Trai, U Trai un sa pynkhuid ïa kata baroh. U Trai un sa leh ki kam ba ha ka jingim jong phi. Dei tang kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, wat nym khuslai ïa ka jingim ka jong phi. Kaei phin bam, kaei phin dih, kaei phin kup, ne kata ïa uta u briew ka jingim jong phi, ne ka kam na ka jingim ka jong phi. Wat ju khuslai ïa ka kam ruh. Ka Baibl ka ong kata ki sing samla ki kyrduh ba ki shah thngan, hynrei kita kiba wad ïa U Blei da lei lei ruh kin ym kyrduh. Kin ym kyrduh, la ong ka ktien ka jong U Blei. Ba ka Baibl ka kren shai ïa kata, Philippi 4:9 ka ong, U Blei jong nga un pyndap noh ïa ka jingkyrduh ka jong phi katkum ka jingkynrei spah ka jong u ha U Khrist ha ka burom. Ym don ei ei ruh em. Phi don U Blei, phi don lut. Phi don U Blei, phi don U Kpa, bad phi don U Kpa, U Kpa da riewspah. Un ym jngai na U Blei. U khun sahnarphna u jngai na U Blei. U jngai na U Kpa, te dei hangta ka jingim ka jong u ka duk, ka jingim jong u ka kyrduh, ka jingim jong u ka jot, haduh ba u poi ban bam ïa ki jingbam sniang, ban thiah lang bad ki sniang. Bad lada ka jingim ka jong phi ka jot, phai biang sha U Blei. Phai. Une U Blei u kloi ban kdup ïa phi kumba U Kpa u kloi ban kdup ïa une u khun sahnarphna uba la leh pyrshah ïa U Kpa. Um kylli jingkylli ruh ïa kaei kaba phi la leh ha ka jingim ka jong phi. Lada phi wan da ka dohnud kaba sngewrit, da ka dohnud kaba pynrit shisha ïalade ha khmat ka jong U Kpa. U Kpa u pdiang ïa phi kumba phi long, un pynthymmai ka jingim ka jong phi. Sa peit kaei kaban jia nangne shakhmat. Nangta kaei kaba U Blei u thmu, Job 42 dkhot ba 2 ka ong, kaei kaba U Blei u thmu ka jingim ka jong phi, ym don uno uno ruh, ne ym don kaei kaei ruh kaba lah ban pynsangeh ïa kata ka jingthmu ka jong U Blei. Ym don kaei kaei kaba lah ban pynsangeh ïa kata ka jingthmu ka jong U Blei. Ïa kaei kaba U Blei u la thmu ka jingim jong phi, em, kan long beit. Ka dei hangta, ka dei bad ma phi ba phin ngeit ïa kata ka ktien. Ym dei phin ïaid na la ka jong ka lynti, phi ïaid na la ka jong ka lynti, te U Trai ruh um lah ban leh ei ïa ka jingim ka jong phi. Ngi duwai ha kane ka por kaba mynta, Trai, kyrkhu ïa phi kane ka sngi. Kynmaw ba une U Blei u phi shakri. U dei U Blei ba kham khraw ban ïa kano kano ka jingeh ka jingim jong phi. Kam don kano kano ka jingeh kaban kham khraw ban ïa U Blei ba ngi ngeit, bad U Blei ba ngi shakri. Ngin duwai ha kane ka por mynta. Trai, ha kane ka por nga ainguh ïa me. Namar ngi shakri ïa me U Blei ba khraw, U Blei ba don bor, bad U Blei ba lah baroh. Ym don kano kano kaba kham khraw ban ïa me, te Trai. Namar ma me, Trai, me khraw haduh katta katta, me la pynlong katne kiei kiei, ko Trai. Bad kiei kiei baroh kiba la long ka dei, Trai, da ka jingaiei ka jong me. Ka dei da ka jingkhraw ka jong me, da ka dei ka jingleh ka jong me. Kiba phylla suda kiba ngi peit kylleng sawdong, ngi peit shapoh, ngi khmih shajrong. Shano shano, ko Trai, ba ngi peit, ngi ïohi shisha ka jingphylla ïa kaba me la pynlong, A Blei. Me khraw haduh katta katta, ko Trai, ba kam don kano kano kaba me mem lah ban leh, te Trai. Trai, haba kine ki khun ki jong me ki wan ban aiti kane ka sngi, ki wan ban bret ïa ki jingkit ki jong ki, ki jingeh, ki jingleh, ki jinglehrain baroh jong ka jingim ma me, Trai, nga tip, Trai, ïa kaba me men kyrkhu ïa kine ki khun, ïa kaba men thaw lad thaw lynti ma me. Ïa kaei kaei kaba ym lah ban u briew ki long ba lah beit me, lada ki don ha kata ka kut lad jong ka jingim, kumba ki khun Israel ki la poi ha ka kut lad, ha ka khim khat jong ka jingim. Trai, ki la poi ha rmiang lane ha ta tmier jong kata ka duriaw kaba saw, me la kad arliang, te Trai, nga ngeit me kad arliang ruh kane ka sngi ka jingeh jong ki khun baroh. Nga duwai na ka bynta jong phi, kong kong, phi wat nym khuslai. U Blei un plie ka lad ka lynti ïa phi, wat nym khuslai. Hooid, phi dei ka khynnah pule, wat nym khuslai, U Trai u tip kham bha ïa ki jingeh kaba phi don, wat ju leh kaba kulmar, wat ju leh kaba bakla. Pyrshang ban pynïap noh ïa lade ne ban sdien phasi noh ïa lade ne ban pynkut ïa ka jingim jong phi. U Trai u ïohi ïa ka problem ka jong phi. U Trai u ong, ngan sa ïarap ma nga khun, wat khuslai. Nga leh ma nga, ym don mano mano ba lah ban pynsangeh. Ba nga leh ma nga, ym don mano mano ba lah ban kham. Te nga wat khuslai, phi don ïa U Trai, phi don ïa U Blei, phi don ïa U Kpa uba ha bneng, uba lah lem don sida. Kiei kiei ki jingeh phi don, shu bret beit sha U Trai. Nga duwai kyrkhu ïa phi uwei pa uwei kane ka por. U Blei u ïohi ïa ka jingïam jong phi, u ïohi ïa ka jinglynga ka jong phi, u ïohi ïa ki ummat kiba jaw, ïa ka dohnud kaba khia da kata ka jingkit. U Trai u pyllait naduh mynta ka sngi. Duwai kyrkhu ïa phi uwei pa uwei baroh, kyrteng Jisu nongpynim. Amen. Trai kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïashem pat, khublei shibun.